kum nongan la khanda e ong non roi semen sem ya ka bangil yo iman ni roi lang bagi worship team ha kani step kani ki long ka dak kum no bangil la ban e yo dei de bangi wan ki ying ke jong o yang subhai pi baro ki para bangai nadu ki khun samla ki long kmi ki long ka pa bat ki bala no ka met ru ha ka keteng tra jing yu Jesus Christ hoi ke jing teng subha bakar pang ka long nang ta jong pi baro ki to ki para bangai ki parlok jong i ki badan ki ying ki sem ki badan hospital ki jing jaga thi pang ki jong pi baro ban ya solang ban ngi ban pech ban ya syakri lang yu try lamba ka ne ki jing syakri lang ba ka YouTube blai yo ban ker khui pi yo ban pinmat i ka kamba ka jong o kat ba pi yo ban syakri lang ban ngi da ka bangi ruai ki jing ruai ban kum yu ban kham tam ban snap ki tin ki jong ngin so yo ngor ki tin ki jong blai lamba syar ki jong try i pedeng so bhai pastor bi aso khia ibala pedeng so bhai ki jing khot jing i hagan ki step manwan ye ka ban ai ki jing syakri ki tin ki jong blai ngin so yo ngor ki tin jong blai lamba jong i ngin so yo ngor ro ngin so yo ro i ki jing syakri lamba ki jing duai hadien bang lo ye ka khubon na i blai ni ban ker khu ying lang baro te hagan ni ko po nga kwa ban khon no i nang polis dang ban pen kan tang ki jing syakri jing i kongrus kriam ba shwa ban ngin kat ba i nang wan hang ne ini yo ban ye rwai sa shit khot ka ting rwai ka ba ngi rwai ban tan kan khot ba khadu ban ka chorus ba ni ka tang ni yo ki jing ban tang ni ki jing seng ngapa medap da kajing crow ha uji sungawan kan jing yang jong nga usnyo kum nong ala klem dai kum nong ala klem yaro kum nong ala artati yunong pen im jonga Ashwa bangin penem jing duwain pulih nak tin jong play nakasam kaba khandai po a bat kasa kaban hod uneng kong ter bat kasam kaba shispa khandreu ka khot khat ar ter ka tin play ko ong kumni ka long kaba ha ban ai ngo yo try bat ban rwai ki jing ro ya ka kerteng jong mi aw ba khli tam e ban pen banai ka jing le is an a jong mi men stem bat ya ka jing shisha jong mi man ka min kat nu ki ba kraw ki kam jong mi atrai ki jing mot jong mi ki ba jiliu e ngan ai pat ayu how try namar ki jing le ba jong ubaro yanga ngan shim ken ya ka khuri ka jing pen im bat ngan khot kat pat ya ka kerteng utrai ya la ki jing kular ngan pendep how try hakmat upai ba jong u baroken atrai da shishang along shakri jong mi ngalong shakri jong mi ukun ka shakri jong mi la loit no ya ki jing khum jong a ngan knya hame da ki jing knya ka jing ai ngo ban ngan khot kat pat ya ka kerteng utrai ya la ki jing kular ngan pendep how try hakmat jong u pai ba jong u baroken tungin pendem ha ki jing duai tribe e ni dap tang ka jing sngongu yemi ka ni ka step ka ba kodor ka tin ka bi im ka ba khoi ka jong me ka ba pen kan mai ni ka ni ka stem ka long ka ba ha be ngin ai ngu yemi ya ka jing le bhai ki jong me ka jing im ka jong ni ya ka jing don rang kat ka jong me khat wai tali kip nai ka bangin yo ban pen kut la shai a try ji su be e de jong a me la kar khu ye ngi a try me la don rang kat ban ngi a try ngi la ya ka jing ya lenti ka jong ngi a try ka jing kmen ji so si nai ngi ai ngu yemi a try ji su be ka tin jong me ka ba pen kan ma wi ngi bangin dei ban ai ngu yemi a try ji su be e jong a ngi ai ngu ka tin ka jong me ka ba khot yang ngi ka ni ka step ro a try ngin ai ayu yemi a try ki jing le ba ki jong me ka jing im ka jong ya try ji su be ngi ai ngu a try ji su be ka tin ka be im ka ba khoi ka jong me try ka ba me ya pen kan mau yang ngi a try ji su be pen long yang ngi a try ji su be ko ma me kwa yang ngi bangin long a try ha pa deng ka ne ka pan me a try ji su ka jing ya lenti ka jong ya try ji su be ngi ai ngu im me a try ji su be me la
dorangkat ban ngi atrai ngi yo man syakri lai lo ye me atrai jisu be de jonga ngi ai ngo ye me atrai jisu be de jonga pendam ngi dong man se ma ko jong me atrai hakan ni ka step yo don na pedeng jong ngi atrai ha pedeng ka jing ai len ti pedeng ka ne ka pan me atrai jisu be ngi lak let ye me atrai yo ngi let lord na ka jing long ka bakan jaman se ma atrai jisu be de jonga ngi du wai atrai jisu be to kren ngi lang ba ka tien ka be im ko jome kren lang ba syakri jong me atrai u syakri jong me atrai long tang u syakri atrai u ka jing pan kre ka jong u atrai ka jing pan janai ka jong me atrai kren ngi ka ne ka step bangin on mi thali atrai ngin mi rangkan bat ki jing gar khu lang ba ka tien ka be im ko jome ai bo man sim ko jong me atrai un wana ka ne ka step ngi atrai we atrai ya rap ngi atrai jisu ben ha ka jing yai ka jong atrai jing yai lenti ka jong ikum ki kristan atrai ya rap ngi atrai shibon ki jing dunai ki jing tlat ki jong ni hanra ya rap ngi atrai jisu me long u play bom tel ki jing dunai ki jong atrai jisu be de jonga ngi ai ngo ya me atrai jisu be ki jing ba ki jong me atrai jisu ben ya rap ngi stang ka to ka ne tali atrai jisu ki tayo ngi ni man peng kun no yo ne nem arajar arpo ngim tip ke ka ban jai ngi nang ne shak man atrai hanra ngin ai ngo be ye me atrai ya ki jing le ba ki jong me ka jing im ka jong atrai jisu ben pendap ngi do man sim ko jome ya rap ngi atrai jisu be de jonga bangin le tang ka mon ka ko jome trying to way yo shakri jome banyan lami ka ni ka jing seng ya rap ya ka jing seng ka bangin sa yo atrai light tali ki ni ka jing seng de ngi kor kui ki shakri ki jome ki ban kreni ka tien ka jome atrai kor kui ki shakri ki jome atrai hang no be ki don atrai pendap iki do man sim ko jome atrai kor ku atrai jisu ki bapang ki be shitam ki badan ki yeng ki badan hospital atrai jisu ben men pendam iki do man sim ko jome kor kuru atrai jisu be jonga yaki to ki be shale ben na ka banta jome atrai hakini ki plain area ki jong atrai jisu ben ya rap ka jing jong ki kan scam me trying ipen kentang ya kan ka jing shakri ka jongi nadu kan ka kanta hadu bakot kan ka sngi haka karteng jome jisu Christ ngi duai amen. Ti tau trying ker kui ki jing pulai ka tien ka jong o ba di kum jo ro ka jing duai ba pen kentang haka ni ko por tran yo pan ker kui lang baro in ya peteng pat ka jing ruai ka ba lai spa sop way ka jing ruai ka ba lai spa sop way ngi yar yang lang ban ruai ni ka jing ruai in mani you try de ka ni ka jing ruai ka nong ngade ban i ju jisu ong no ruai siam sim ngade ban i ju jisu u i jang ala slem men sim jong au ker khu balangam ha jing ram balang ala pan sngusi pan ban usyu yai khmi wan na banang de jing i ban pan khu yu batingit ngadai ban i ju jisu umap ki pop jonga de ka bor ka snap jong u la pan khu jonga u pendap yang ada burom u ba man sim jonga ka perthai shisha ka i phla namar bo i shisha yang tong yang lang yer wai ni jing ruai ni ruai de ku man sim baro ni ruai de ku sim phang baro ikan de jing ruai ka mi ruai sim sim Ngadei ban it you Jisu u it yang aslem men swim jong u kerku balangam hajing rem balang alapen ngausi penban usyu yaik mi uwan nab
usan naburom bakajong ulawan dajing hapertei usya jenjar ban pen imbun hajar nang bangan yosyong tanun hagasyaden ukur nang bangan yosyong tanun hagasyaden ukur nadei ban itu Jisu uyap haloring na non tau ka pertei mau uyam ko bleko pa Ushash korkik tin mupla dajing iku perta uterwa ejing penim kat yubamon banshim uterwa ejing penim kat yubamon banshim nadei ban itu Jisu umap kipop jongan nakabor kas nam jong ulapen kunyangan upen ngadapurom ubah mesim jongan kapertei ka ipela uit yang ashisha kapertei ka ipela uit yang ashisha Yamiko Jisu ngait kremamingam sukshu Yamedashisha ngait adin namirasya Kus imba ibat baha Shong ha mensim jongan Enchlei hadorun jongan Dajing idashisha Enchlei hadorun jongan Dajing idashisha Ngangai utrai la kerkhu yang ia bangil ruai ni kecing ruai. Berong adai ban eju Jisu. Shisha kadai yang ia bangin eju. Namau la eju yang ini. Kalau benlong nama bon na pleng jongi ngilai leng bai kecing sosi aga jengim. Kecing no aman sem aga jengim. Kecing dia bahar kom aga jengim. Kiba pentelot. Kiba sengo
ก็เป็นบุกข้อไอ้กันโน่นก็มันสิ่งนี้งาความน้องอีพีปราบเงี้ยตั้งก็ไว้มันเช่นเดียวอุมาเสสซาวโพสเนมกับไบเบิลก็ถูกอย่างนี้กันน้องเป็นกองบาอาร์ตคิตับเอ็กซ์โดสอุมาเสสอุเบลล์เป็นอิมกระปังอยู่นักเด้งจุกิขุลงเช่นรังกิขุลงเฮบรูฮันเดอร์ฮับยัยซาวโพสเนมมาเป็นเด้งกิจิงโซซีกิจิงทั้งกิบวยกันดูกิจิงจงอุปคัดดักกุมวยกันลองดักกุมวยฮันเดอร์อุเบลล์อุลายเนี่ยอูรุลายเนี่ยบารูบาบุเลลpenon kami o kadai kaju para bengi ngiru hapan ya kita gi jingya ti ndai de hangta kan bo bule prang gi jing bengi phi para bengi phi don gi jing kesam phi don gi tiap pang gi jong phi don gi jing gi donut gi papat gi baluat gi donut gi ba mong ha ga man sem jong phi phi kan du gi jing ha ga kam gi jing trai jong phi phi kan du gi jing ha ga jing kesam gi jong phi gi wan gi gi jing keli gi phim la ban yo gi jubab hadu don trai don gi jubab ndai jong phiข้อนี้น้องฉันเนี่ยงาดอนกัดบัดพีงาเอจพีงกว่ามันก็คุยพีก็ตาก็ดีก็คูบอร์ก็บอกเบลอุดอนนำตาจึงอยู่ไว้ป่วยบารอปรามไงจากนี้ก็พอก็ดันกี่ยังจึงปรามไงกี่บาดันนี่กี่ไปกันดูจึงโซซีกี่ยังจึงอีกองกี่ยังจึงบาเลียนัดโซตุนอีกเกี่ยวอย่างนี้ละคลัดอินเดียกี่ปรามไงจึงนี้hang teh laban madan laban kajiran tap kolong mentah kesni ini kiau jeng iran haga balang presbyterian anda ini kikun kisiu baro kidan haga balang jengi tingini kan mau iki jing duai dia kan ikut perbang itu ngi duai lang ketang kau jing duai ngi duai ka bau mensim bleu ya lam yang ngi haga ni ko ngin aingu ya u ngin yero yu nama bau pelong iki kun jong u habang ngilong ki kun jong u ngilong ngi yok pateng ge jong u udon ki ki ba ker khun nam ta jungi den ta daung ngi don kam manwana khama yukum ki khun khana ublai ong yingi kini ki pailang gi jonga ngiru ngilong ki pailang gi jonga ka tin ublai ka ong ka testament ka bathamai ong kitab baro ke bla pedang yau jisu kila pedang yau jisu kres kilong ki khun gi jong blai ngirong ngilong ki khun gi jong blai ka por ngini duai ngini pan ka por na ong ngin ai ti lo jungi ngin pen kentang la de ngin ai ngini kran bu simat ka ai ka mangi sngo ka don ngin duai nga trai pen khu jinga pen khu jinga ngin ai ngoi to ngi duai lang ka por la ka jingi duai jing pi kala kur ru song amen yero yu trai ngin yo me duai lang ka por para bengej haleluya trai bi ngai ngoi me ha ka ni ka step sai chi sen pat mela khot ngi go kan ba ba ngi don ha ka ni ka ying jo me trai ba lang bagun ngi tul pas sai kharaya ko trai me ong wei poi baro khun Israel kin wan chagi Jerusalem mania wan chaga temple ban mane ye me atrai ngiru atrai ngi dan ni ko po ngi dan man ngi sngo e ye me atrai kumnongon la atrai khanda e ye me ko kandan ngi lar wai ni ji wai ngumnongin la khanda wan chagi ye ngi je me atrai ba kumnongin la khanda ye shemlang kum ni kum gi khun gi je me trai ban ai ngu ban ye ro ye me atrai ba melong badai hok ban ye ko buram me gi ji ro ko pa be jinga nga ai ngu me na mamla e jingi ko tra de gi bom ji ko kan hadu mela pha lu jong khun me Jesus Christ ko trai be jinga u khon marwe jo me atrai na baneng jo pertai mela pha ko kena ba ban wan na pedeng jongi ko kena be jinga ban pen syakri ban ayai lagu jong ji malong jing suspa nam ta jongi atrai ba ngai ngoi jing suspa go jo me ko ji su ba ko dor ngai ngoi ga snam jo me atrai ngai ngoi ga ding phna go jo me atrai ba ngai ngoi ga tin jo me atrai ngai ngoi ga tin jo me atrai ba ngai ngoi me ko kena dia men sim ba khoi jo me ko kena be jinga ngai ngoi me ga ni upang gi don kum ni ko trai bi ban yero ban mane ye me ban rai ko trai ba ban ai jing ai ngoi thang jongi se me ko trai ba dagi jing ai jungi daga donut jungi atra daga mensim jungi atra ba daga sentur jungi atra ban rai ban niro iga gardang ye me trai ba ngedua ye me ha ni ko por ni pedang so ba ye me ko kunan ye rap ingi min yo sngo ye me dan pedang jingi ne ko por ko trai ye rap ini yo sngo ye me atra de shisha ko kunna ba kar bi dan ni yo seng ni yo sngo ji ban khia ko je me atra ba iki donut ki jungi iki mensim jungi atra iki jingmut ji berkhat jungi atra ba iki met ki sator ko trai ba ngin mat ko kunna ha ni ko khlimat gam ta trai ba ngedua ye me hagan ko atrai ki temen ki kro ko trai ba ki mlashi onwan ki ying jo me trai ki dan ki ying tiap pang jo ki dan ki ying jo ki kamera songga jo ki ha ki kamera tv jo ki atrai ban pe ki program ko kendal ba leng ba ki
ke YouTube kok baba jungai lang bagi smartphone juki lang bagi smart TV juki atrai ngedua ye ki jingker khu jume ablai be junga ngedua ye men sema khu jume ko trai tai ki we baro ko trai dan sen pre juki ki page lang bagi smartphone juki hagi hospital juki atrai daga ba khmiranti bab kermen ko trai begin yo ki jing pengkhia ko kena baba ki don ki jing kermen ko trai begin mi patna hospital ko trai ki beri ba khia kran ko trai ngedua men ker khu ye ki ko kena baba ker khu ye ki ko trai be junga ker khu ye ki ko trai ngin sio ngori ke tin jume lambau syakri jume ko kenat be ekane ko pol ngin sio ngin sio iki jing syakri lambau syakri jume atrai ngadua iki jing puslek bakar pang jume pedeng jungi atrai bapa khamtam lu jong syakri jume ko kenat bapa ngadua ye mena kam ta gitu parmai ki besgosi ki bla du no iki be ki ba thon jung ki ko trai be jinga ki ba don ko trai bapa ki jing jau ma jigi ki ba don ngani ki nong ba ko jungi kibran ki nong kendong ko trai baba kibran po ko ri jungi ba kalengi jaka trai baba ngedua men ker khui ki ko trai baba sakat no gen gendat be junga men wan ra ko trai be junga sakat no trai baba men ya sya yangi ki di ki ko kendat be ngedua ye me ko trai tangkan ko we ngetip ko trai be junga hadin ko trai jungul o badum kadon ke sngi ko pernai ko trai mal pen krek ko trai me kwa ingi men ya sya me kwa ingi men pendem me kwa ingi men penrit me kwa ingi men wat ka khamat je me trai baba ngedua ye me is nai ko kenal baba men is nai yangi ko kenal baba bangin jaring shame ko trai kring yangi shame atrai baba om nan wala bani rab yangi anai tang na me ko kenal baba de tang ma me ko kenal be janga jisu ba ko ngai ngu me ga ne step me sgo iro yangi me sgo gi ro jingi me pedeng so ba trai baba namangi pani ni baro haga kertengus nong penim be ya jingi jisu kris menta ba shri ko bam jikot amen ngai trai ne beker khu ya kini kijing dua i kijing aing go jing ri ko step bangin i ka kamba ka jungo ha kijing mi jungi simet tiakan i step mi aing go blai bangi don aplang jingi ya i pastor bia sokhia i blai plang so bhai kijing khot so bhai jingi banwan ha kani ka step an ai ka tin ka jong blai ngai try ni open ker khu yangi tiakan i ko por ngapa penong kumne kabalang kalau yo pedang sibun kijing ai jong film baki envelope lamba kijing ai ngu ko tap baro kijing ai ngu bila ai nyala pen poi ki ka bang kabalang ka idon kam tu beliau yo bangker khui pi hagini ki hagani kata yo nyala yo ban pendep ki kam ki pedon kam bat kabang bat ki jing ai jong pi baro la kalong ke building fund la kalong ke general fund baro ki badai jong ka balang hi nyala plek sekawe ka account ka balang kala pen krek ni ka account kanang ba kenom don bunteli ki account kumta ka balang kala rai bangin yo penon kam tang ke we ka account ti ki jing ai jong pi baro ki don sibun ki jing pelut ki jing don kam pi pe habang ilong ji seng kum ni ki don sibun ki jing lut nang kam tang ning pen krek nang kam ta ka protokol jong ka koi ka khia ya ka ba sarkar ka labo nang tangi don giwai pat kijing pelut ki bangin ha maintain nya gini jun kam hagi jing mari bat kum tar te ka balang kadang don hakmat iki project ki ban pentri kam tinggal duai yu bulai bo ban ker khoi pi ai khuble e pi baro ki para bengai ki bron ki jingkit ki bakhia ki bron ki jing sngo e ka balang ba pi ai ki jing ai ju pi ki ba kodor nganget ki jing ai ju pi baro ki don ka account ki jong bulai ki don do account jong ka balang blen ker khoi pi te nga kwat ban ti pi ba ha ka ni ka ngadu uni bunai banwan bunai Desember ngin yo ki seng tang arteli ba kata kalong tang ka por ba sifo beje ba ka por si beje te nam ta ka si beje sifo beje mestap ngin yo ki seng nam ta ka dong umpling lai kra ba ka dong ringi jereu ha ka por si beje pat ngin yo nam ta ka dong pokse te ka por si beje sifo beje mestap kan deiru ka jing seng ka ba ngin yo ban penpoi ka ni jing sekri jongi leng ba ka YouTube dengan ngai try yo mangker khu mengin ya bu yikan mau ngin ya thulam ki para bangai ji parlok jengi para marjan jengi bakalong kumta kani ke program te utrani yo mangker khu nam ta jengi te ha kali ko pon ka kwa ban khot ye i sharman be jengi ba ekriam yin duai ya baro ki jing ai ba phila ai ka kam ki ba phinang thap akini ki sunduk ha kani ko por ha kani ke sngi ba ki jing ai phila lum ki yin ke sam jung piru para bangai ne ki yin ke sam jung pi phila lum in dua beliau dia berker khu nabi ngakot iba ikram in yo ban pengentai ni kijing ai tengen ni duai ublai bar pa jing ba beneng ye ai ngu ye me kan rat be namar kijing don rengkat
yo ngau ye ka sur ka chong men sim khoj ha ka ni ka step lang ba ki ching duai ba ki ching ruai ke bengi yo ban pen her ba ha ka ni ka klip mat ye ai ngu ye me bengi yo ban pen kan tang ya baro ki ching ai na ki ti ke bas bun chung ki para bengai lang ba ki ching kar khu ke chong me ngi duai ba men kar khu ki para bengai ba ye ke chong ngi Lalu ki samla ki hep ke beret ki long kemi ki long kepa. Haki kam ki skul bad ki cing pule. Ki ai ki bengin lek kan man bah. Inang lak banai kam bah si ka kam ke cuma kan rat bayin. Bod rap i ki cing kerku ki cuma. I ki para benget bayin ki congi. Haki ni ka balang kan rat be koridor. Inang lak banai kam bah. I la ki cong ki cing im. Bai ki cing kerku ki cuma nak banta. Ban penim i ki mensim ki be koridor. Kerku ke kenta ke badang sak ke bengin yo ngau ye ke tin ke im ke chong mai ngi pen kentang ye kini baro ha ke kerteng ke chong mai uci sunong penim madunong siuspa mentabat hala kerta amen. Tia shop ngi ngau yo khubon ke tin jong blai lembau sekri jong trang ngi rai tu ke jing rai ke badan satli gi khot ke jing rai ba prapu nyau Sajidin pat ngayang lang ngirai ni kejing rai ke bapa punya wong ngam kwa ban im klem mitrai. Atrai Jisu ngas liang yame. Ngakwa ban sngau jane. Kumno kan suk klem sngau yame. Yau bang sngau ije. Ngam kwa ban klem ban im klem me atrai. Ngam la suk ru kaman sim klem la hun setia. Habang ayat bat me atrai burum beneng. Kadap yang itu yang lang saya sen pak yang ruai ni kejing ruai di kono mesim baru ban bane yo try. Atrai Jisu asliang yami akwa ban snow hajan kumnungan su klem snow yami ya snow ite ngam qua ban im klem ma mitrai ngam la suk la hun satya habang ayat bat mi atrai burom beneng kadap Atrai Jisu hak jajong mi ngate luching im jong na donut jong na kan long jong mi kat badon baro shisha ngam kwa ban im klem ma mitrai ngam la suk la hun satya habang ayat bat mi atrai burong beneng kadapangan burong perteng kaspa sudah batara kaburamba swabashisha tanbat me atrai jona ngam kwa ban in hemma mitrai ngam la suk la satya habang ayat ban mi atrai burong neng kadapangan atrai Jisu endap yanga dumen simba kujong Shim yaga don kam shisha
Hai ngôi ô blei na ka banta ka ne ka kenta ba kentang jong ka ne ka sngi ha ka bangi yo ya ka bani asya krilang yo trai ha ka jaka ka ba kentang ka yeng ka jongo ban ngadwai yo blei unda yo ban the ya ki jing ker khu ki jongo ke ba don na ka banta jong i ha ka ne ka por ya ka ba ulat teng kai ban ai haki donot ki jong i wai pai wai ki ba yo snow ya gane ka khubor ha gane ka por bat ki ba ya don ban talang ha ga jeng shakri yau trai ngamla khlam da pan pau ro ka jeng snow ngo ya ka program committee jong gane ka balang ki bala penbek ya gane ka program ha ka ban ai ya gane ka benta ka ba krau kabangala ya kaban ya simben dalang bat pi ha kabaya syakri ya utrai bat kom joro ha kabasam ya ka kten ka jong blai ha pedeng jonge ngai kublai ya pi ki parabangai ba e baro ki balaya wanlang ha ka ne ka por ka bamenta bat kom joro ya pi ki ba ya simben ta ha ka jeng syakri ya utrai hala ki jong ki yeng ki jong phe wat ha ki jakatia pang ki jong phi la da kalong hospital lane ha ki kamra jong ki yeng ki jong phe ngadwai yo blai bo jo umen sem bo kho jong un yo ban the ye ki jing ker khu ha phi ro ban kta ye phe ban ai bor ye phe ban ker khu ye phe hakamat bat man sem ngai kublei ai pastor in charge jong kabalang e be ya don rang kat lembat ngiru hagana ko poru bolong wei na ki paranong trai ki bau trai ula pendon kam naga bentala ka jong ka buram ha ka jing ya syakri ya ka kam ka jong hakini ki post nam ki bala dabbaro ngatwai ba ublei un kerkhu ya i ha ka ba inlong ka jing kerkhu ya phi ke parabangai haka ministry haka balang bat mapi kum ka balang bat ki parabangai baye baro pinlong ka jing ai man sem bat ka jing ker khu ya i haka ministry ka jongi komo pastor jong kane ka balang ka bentana ka ktien ka jong blay ya ka banga kwa ya ka bangen ya puli haka ne ka por ka long naka siti ka jong upol sya ki nong kalatia naka lenong ka basau ban naka dukhat ka basau ki kten ki ba ong kumne henrei habalajia ka ya ka babyang ublei ulapha ya lau khon ya ubalakha na ka breu ya ubalakha hapo ka hukum kenang ba unyo sius pa no ya kita kibahapo ka hukum bangin yo pediang ya ka jeng ting khon henrei habalajia kaya ka babyang ublei ulapha yala ujong khon nang tangin poleru na ka gospel ka jong Matius na ka lenong ka baar po sau bat ka dekhot ka balai pun riu ter kiktin ki bong kumne henrei syapang kata ka sngi bat kata ka por ro om don batip lemne ki angel abneng henrei tang ukpa jongahi te kumbalalong kisngi unowa kumtaru kan long kata ka jingwan ka jongukon ubreu nabakumba kalalong hagida kisngi kiba mensyua kata ka jing slay baki ya bam ki ya di baki ya syongkurim baki ya pen syongkurim tat onda kata kesngi bau noa
Ulalai hapo kata ka jing ling. Bat kim syam la sunyo. Tat onda kalawan kata ka jing slay. Bat kala rongno yaki baro. Kom taro kanlong kata ka jingwan ka jong ukon jong breu. Kom taro kanlong kata ka jingwan ka jong ukon ubreu. Hakaya kababiang. Utrai Jisu ulawan hakanega pertai. But hakaya kababiang. Utrai Jisu unsawan pat hakanega pertai. Hakaya kababiang. Utrai Jisu ulawan hakanega pertai. But hakaya kababiang. Utrai Jisu unsawan pat ha kane kapertai. Teka jingkeli na kabenta jong ilang baro. Kibayo sngau bat kibaya don benta ha kane ka kenta jong ka jing syakri. Hato ngilapen kre mo ya ka jingwan u Jesu Kris ubau trai jongi. Hato ngilapen kre mo ya ka jingwan u Jesu Kris uba utrai jonge. Bon ba ki bangaj hakaleng jong ka pertai. Kaba kentobro hakane ka ri kaba ka jonge. Ya kane ka sonde. Bat hagane ka sonde kaba mentah. Arfo kundai direk jongon ubnai jong kana senam. Latip yaka kum ka first Sunday of Advent. Ka first Sunday of Advent jong kana senam. Kamu da yukata kabamut bakane ka sonde ka banengkong. Jong kisau teli ki sonde haswa jong ka Christmas Day. Kalong kapor hakaba ki bangej baro hakaleng ka pertai. Bat lakot ya ka balang bat ki bangej baro. Yakaban penkre yalade nakabenta kajengwan utrai Jisu. Kalong kapor jong kajeng penkre yalade marway marway. Hakaba ngin yo ban ap ban penkre ya kata ka jingwan ka jong utrai ba e jong e Jesu. Ka ba omday tang ha ka Christmas Day kumangong Henry kalong ya kata ka jingwan ka ba arsin ka jongo kumutrai kitrai bat kumusim jong kisim halor barok. Para bangay bai hau trai Jesu. Hakane ka jing pen kre ka bakan jaman sim ka jongi. Ya ka jingwan ka jong unong pen im sim kisim. Hakini kisau te yo. Hakane ka por ya ka bangi ong kata ka por jong ka jing ap kmi lanti lane ka jing pen kre. Ya ka jingwan ka jong trai Jesu. Kani kaktin Advent ka wan na kaktin Latin Adventus kabamot kata kajing kami lenti kajing penkre kajing ap ya kajing wan kajong utrai ba e jong e u Jesu upol hagana ka city
kabangala pule hafisha ki kalatia uong ba ublay hakaya kababyang ulapa yalau jong ukon bat une ujo ublay pa jong i ubabneng hakaya kababyang ukon ba e jongo unsawan sa sisin pat hagane ka pertay kum unang penem haka shingo ha Bethlehem henry haka jingwan haka bor bat ka buram ka bakraw kumu try ki try bat kumu sim ki sim uban sa senshar uban sa bishar ya ka pertay paro kaway para bangay ba i jonga how try Jesu satangkan diat telikis ngin sa ya celebrate ya ka Christmas kabalong ka jingwan kabanengkong ka jong utray ba i jong yu Jesu haka jingkup ka jong u ya ka jinlong brew leng ba ka po jong ka Mary ka chay soti kanlong ka por ya ka bangin sayo kum ka balang bat ki reungai haka pertay paro kawai banya lekmen haki jingruai banya lekmen haki program babon jai jong ka balang yagane ka jingwan ka jong utrai ba e jong yu Jesu bat para bengai ba e haki snem ki balalay no nilayo yakaban ya solang rengkat bat ki khon samla haki Christmas karol bat ki jingruai ki basgau tiang yakabang ilay nakaway ka jaka sakaway ka jaka haki ying maneba bat haki surok ba jong ki nong ba ki jonge yakaban pen bena yaka jingwan ka jong usim kisim haka jinglong brew kumunong penem jong ka pertay hagane ka pandemic year hagane ka snem ka jong COVID hagane ka snem haka baka pertay barro kawai ka ya leng ba ya ka jing leng a bat ya ka jing chen jar ka bakraw ka Christmas kan sawan bat kani ka jing pen kre ya ka Christmas jong ka nagasnem kan long ka bakam karpang nakisnem baro gawanging layo bat para bangay ba i how try Jesu hagane ka first Sunday of Advent hagane ka Sunday nakisaw taliki Sunday jong ka jing pen kre ya ka jingwan ka jong try Jesu ngakwa ya ka ba ngin ay ya ka spiritual preparation ka jing pen kre ka ba kencaman sim om dai show kum haki snem ki balalay no haki program jong ka jing ya bam bat ka jing ya di sngoba haki program haki ying ki jonge ki bangi ya khot sngoba parlok rengkat lem ki program ki bang yalap penbay lapa bat ki family ki jonge bat kum jo ro haka balang ka balong ka spiritual family hagane ka snem ka bamanta nga kentu yang i ki bangay barok bangin ay yakata ka jingpen kre ka bakenca mensim spiritual preparation nakapenta ka jingwan long brew ka jong utray ba i jong i o Jesu hakaba lawan ban ka yo haka jing long red haka singod ha Bethlehem ngin saya kublay kti hapadeng jong i kum si family ban ya wish ya ka Christmas ka basuk hapadeng jong e kani ka Christmas haka nagasnam ha ka bapaw haka jingim haka imlang kasalang
ho ja ka jing ya dei ka jong e way body way ka nomlong ka Christmas ka basuk ko malong ha ki snam ki bla lai no bara but para bangai ba e ha kane ka spiritual preparation ka jong e ya kane ka Christmas jong kane ka snam tongin penlej ya ki jingmut ki jong e ha ka ba ngin dem ha ka shingo ha sem kulai kumbalong ki rustad na ka rimingi ban ai ya ka ban nengkong e ka jong ki ka jing mane yo to worship him ban mane yo nalor ka mir nalor ka ksir nalor ka jing yu bi ka ba kilawan lam narimingi hau try ba e jong yu Jesu ka jing ai ka ba kodor tam kalong ka jing mane yo para bangai ba e kala day yang e ya ka ba nin ong kumbaong unong ruwai siya man sem one atrai to one song hapo jonga baro klam tangkai hamel lut ngalaai ka ket babhatam yang atu penong ka jaka babhatam hapo jonga tu syong ai bakane ka spiritual preparation kanlong ka spiritual dedication ka jongi hautrai Jesu bangin aya ka donot ka jongi hagana ka Christmas ha ka jing pen kre ka jongi ya ka jingwan ka jongu Jesu ka bangin celebrate ha kane ka Christmas day pigi khana samla pinang ya do ka jing rawai ka hijo ya rawai ha ka carol ki jong pe pat kom juro ha ki yeng mane ki jong oh come Emmanuel. O one Emmanuel ublay lembani. Kadai kata kapor para bangai kabangen ya penkre. Ban ai ya kababahatam ka jongi sautrai Jesu. Namar kapor kabalengkot. Hagane ka advent lane kapor jong ka jing ap khmi lan ti ber ka jing pen kre ka jongi yau tra Jesu dai tang ka Christmas but she seen balasawa ke Christmas bell kani ka baji Christmas ka batit dai tang si teng senya jong ka arpusantrik kaya toro yang ia ka jengkut no jong kana ka senam bat ngi yeng mentah ha ka jengkang jong ka senam batamai kana ka senam practically the whole year ka senam baro ko wai kalalong ka senam jong ki jingjen jar ki bakrao ka senam ha ka balayamat ya ka jeng pang baklem dawai kalong ka snem kaba lakta omtang ya ka plapay sa ka jonge omtang ya ka met ka jonge physically langba ka na ka jeng pang kane ka snem kala walam ya ka jeng sayong ka bakraw ya ka pertai parro ka wai omdai tang ha ka jeng ya day but ka economy dai tang ha ka jeng ya day but ka jeng kot ka jeng khia ha ka health ka snam ka ba ka perthai ka don ha preng ka jeng kolomar ka ba khrao ha ka sanshar ha ka khadar ki jeng khmi lanti ba mar khang pong ka ba mi na ki ballot box jong ki election ka ba kentup ya ka re-America but ha Bihar hari jongi but siya wayde ha gini kisang kasnam para bangay bae ka bangin sa ya kublay no but ngin rong ha kasnam ka batamay
para bangai be habangin I no ya kana ka snam ka berem yo don ki kam ki bangil le ki balongkum ki prek balasa bat ki bayai sa jing kan mau don let's say na pedeng ki bangai bat ki bom ngai ro ki balale ya ki kam ki bala penpat ya ka donot ka jong ki kemi ki pa ka bala penpat penjaumat ya nore bat ka bala pen sngau si yo blai para bangai be ha pedeng kini ki ai baro habangin rum hagane ka snem ka batamai tungin bread no ya ka bangin dai ban bread Kombo Paul luang haga city ka jongu siagin ong Rome. Haki kentin ki jongu ki bau tha. Habala kerkut jeng e daulo ki saki kat ne. Tongin ya bread no. Ya ki jeng penwit barok. Bat ya kata ka pop. Ka basat sno hangi. Ka kata ka pop ka basat sno hangi. Dai tang mangi. Ki bayok sngau ya kena ka khubor haga na ka por. Ngitip. Tangu belai lembar ni. Bad haka bangi ap kami ya ka jengwan ka jeng utrai Jisu ka balak banlong haka ne ka snem ka banwan God knows nobody knows mdon batip tangu belai batip. Bad balada utrai jong yu Jisu unwan haka ne ka snem ka batamai. Para bangai be hatong ila kaloi mo ya ka ban yeshem yo. Tongin bread no ya kapadai ban bread para bangai bayi ya. Pan bor no try. Ngadua yo blay un ai bor yang bar ya viro bangela ban bread no ya kata ka pop ka basaj sno haga jengem ga yonge. Baladau try Jisu unwan no hato hagana ka snem ka batamai hato ngela kloi na em ya ka ban ye shem yo habangin no ya gana ka snem ka rim para bangai baye utrai un ya rab na ka banta jonge hagane ka first Sunday of Advent ka balong banta ka singi tongin kan mau ro para bangai baye pan krak. Yala de shimet marway haga jeng ya day utra baru try. Bar haga ne jeng kami lenti ya ka jengwan ka jeng utra Jisu. Ni don kam ya ka ban kan mau ya ka ne ban yale. Ban pensitom kop yala de. Unong ruai semen sem habo ruai hagane ka kot jeng ruai semen sem umaham ya ki bangai bodo ong wat kemen thala ba pinyo ka yeng ka jeng suk on da jeng lek jong pi nang ne la wai ha pertain ha neng om don jeng suk lak ta ka ba im hasadem jong Jisui wat kemen thala Bapinyo ya ka yeng ka jeng sok. It is an hour of self-examination, an hour of spiritual preparation. Kadai kapor jong ka jeng pek bha yalade. Kadai kapor jong ka jeng pen kreb ha yalade. Perkat upol kat upol ubala tok katne kishiti katne hakaktin ka jong blai bangi ya puleman ka sungi uong ya kine ki kantin ngam nyo ya la de ubala janai lapa ngabe so persya kadak baduong ya kine ki kantin ngapen sitom khop ya la ka mek ka jonga
ba kumnu onda lala ya lap haki way ngan jelong ya lade ubala kentaj no ngapen sitom kop ya lade Filipi kalenong kabalai kadukhat kabakhat ar hadu kabakhat saw lada upol uong ayale sitom ngasepting bayo on habang alaya lap yaki way nga jelong yala de ubala kentaj no mangaban mapi kham tam ko para bangay ba hau trai Jesu tongin long ki balapan krek ya ka jeng wanu trai Jesu ngam kwa ban kren ki dak jong ka jeng wanu trai Jesu ala kren sisin hang ne hau no snam kapor kam sha hinrai ka bang akwa menta ban ya ka jeng pen kre kam de ka jeng pe ya kidak ni le tip lut barok lanang pendap ban hau no snam ba mentah la pendap ya ki babon ki jeng pendap hinrai ka badon kam na ka banta jong ni kalong komno ban pen kre na ka banta ya la de kakchin ka jong blai ka ong ha ka gospel lukas ka lenong ka ba khat ar ka dekhot ka balai pusan hadu saupo kentu yakini ki kentin ka mong tulong ki balapan po ya laki sengkai bat balatang ya lagi jong ki syarak ki jong pi tulong ki balapan po ya laki sengkai bat balatang ya ki syarak ki jong pi suk kita ki syakri ya ki bahaba uwan ukan rat un sem bakidang ya syarai om dai badang yo cia badlada unwan hakabaar ka jing abmid lane hakabalai bad un sem ru ya ki kumta suk keng kita ki syakri sukeng kita ki syakri hinraya kane to tip balada utrai jong kaying ulau balada unong to uwan bantu balada ulatib lepa unjin lalapan kre hinraya kajing uwan utrai Jesu kalong kumunong to unexpected suk mapi lada pi syarai suk mapi hakajing abmit kabaar bat kabalai ban shem yapi kibaklem yo tia kadon kajing yo tia bakan jaman sim hakane ka snem kabakum kane kabalajia hakajaka ya kabangin syarai yala ka jong kajingem tulong pi kibalapan po yalaga jong kasengkai the belt of truth katakas upan po jong kajing sisa ka ketin ka jong ublay Yesus Kristus ang along kata kalenti kajing im kajing sisa batulong kibalatang yalagi jong kisyarak ki jong fe kilong kumnu kisyarak ki jong don umfniang haki syarak ki bakan jaman sem jong pikan mau ya ki sipongot ki thai sot di ki badon ka ju ka uniform ka baki ki fong ki don kine ki kholopi ki syarak ki khti ki jong ki sem ka jo ka jing ya fer ka long tangba ki don pniang ki sangot bat kim don pniang ki sangot don pniang haki kholopi ki jong bantang ya lagi jong ki syarak haga jeng wan ga jong bayong ilongkum kini ki thai soti ki babe lenong ka bar pusan ka gospel ka jong Matius pin shem ya gane kadon ka to jing ruai ka bong keep me oil in my lamp keep me burning keep me burning keep me burning. Are you burning? Katang, kasyarak, kapernay, kasyarak ka jong fit. But hagane kapor jong ka jing pen crack.
hagane ka ayom of Advent. Tongin pen kre yalade marway para bangai bayi. Tongin om samtia. Tongin om le kelet. Wat snow bakal biang na kabanta jong fi kane ka man sim biang ka snow biang ka bakal snow donjeng duna. Kalong ka snew hadu kata-kata. Kay ka umpniang gade ka jeng penim. Ka bau try wai. Nilayo jeng penim. Kan nengi ya don hagana ka por. But pi baro ki ba yo snow ya gana ka kubor. Are you saved? Pila yo jeng penim. Pidang snow artatin lada ka wan ka jeng wan ka baar ka jong utray Jesu. Pidang snow artatin. Kidon kine ki theologian background. Kiba persang ban penwan dor ya ka umpniang. Haka jingya day padu man sem bako jang ublay. Are you filled with the Spirit? La pentap ya pido man sem. La shon shap ya pido man sem. Bako jang ublay. Haba la shon shap. Kapan iya ka jinglong try. La daw man sem bako jong ublay. Ula long try ya ka met. Bat ka man sem ka jong eh. Ni yo ya ka jing penim lang ba ka jing try man sem bako. Klam ka jing try man sem bako. Ngem la. Ya ka ban pediang yaw Jesu. Kumunong penim ba eh jong eh. Day namar kata. Bakine ki theologian bakraw. Ki batay. Baka badon kam kalong uman sem bokoy. Hakan nga jeng penkre ya ka jeng wan ka jeng utray Jesu. Lada utray Jesu wan. Hakan nga snem. Ni hakan nga por. Om don batip. Para bangay bae. Om don batip ya ka nga por. Ngalapuli nga kaktiin ka jeng ublay menta. Jesu hiwang. Om don batip ya ka por. Ka jeng wan ka ba arsin. Ka jeng day tang ukpa ubah benang. Hakaya ka babiang ulapa yaw kon ha Bethlehem. Hakaya ka babiang. Unsa pa haka jingwan ba arsin ya law jong ukon. Siya ka nagapatay. Ngimtip si bon. Siapang ka por kasengi bat ka kanta. Ngiday ban kan mau tang ka nagaway. Bakalong ka batikna bat ka ba shisha ba u Jesu un sa wanpat. Kabar kalong ka ba shisha ba omdon mano bala bantip ya ka jingwan ka ba arsin ka jong utray ba e jong u Jesu. Kabalay. Kabangi day ban penkrek bat bor-bor nginlong ki bala kaloy. Tangkata. Para bangay bae hau try Jesu. Kidon mentah gini ki sengi bon ki jeng hikai ki baba kelas pang kajengwan kajeng try Jesu. Kidon ki bala bu ya ka tarik ya benai ya ka senem bat wat ya ka kentah ba unwan utray Jesu hagan ka patay. Ya ka kerteng jong gini ki breu ngatip. Bat bon na preng jong figi badon hagan ka por pitip. Ya kito ki balaya thulapa. Kam syam long kumta. Kalau long ka jing le ran ya ki balang ki jong ki. Kiton gini ki jing hikai ki bakla ki bukum kine. Hagine ki sengi. What ki bakot ya lade. Kilong kakon lane ukon jong ublay balawan sa kana kapatay. Malaya tu ipi
Ya gane ngan repeat saja sin. John Stott, udah top theologians na Europe, amdaitan na Europe na pertai beragawai. Uba draft ya ka Lausanne Covenant, ka bau Billy Graham, bat ka kenhon jong o, ka khot ya ki top leaders jong ka pertai beragawai. Deu John Stott uba draft ya gane ka Lausanne Covenant. Haka jingya dai bagi jing hikai song ten rai. Nakaktiin ka jong play. Haka wai ka sengi uyo ka city. Bat kane ka city ka baulayo pediang kalong. Ba. Siapang ka jingwan ka jong utra Jesu. Bat kajing batai ka jong usap hang yala de. Kabaya daya kine ki jing hikai ki banga kran ha gana go bor. John Stott wang ondang ala pule. Bad haka bakut ngasyam. Ba unong to ya gana kasite. Uto na mental hospital. Ubreu uba bu terik bu sengi bu benai ya ke jingwan ke jong trai Jesu. Ulong ubala bakla. Ke jing sengoto. Ha ke YouTube ke pia page ya gini kis benai ke baladam ya ke reaction ke bawan. O top leader jong kabalang Baptist na Nagaland persya ya katu ke jeng hikai babakla ke bawan na China. Ngangai pinang ya kan mau. Kidai sepang kini kiai. Henry ngakwa banong ya pi kini ki jeng hikai ki babakla om day tang na China. Korea. Om day tang na Korea. Nangkarui ke jongi. Bat na kiwai de. Ki jing hikai. Ki babakla. Haga jing rem ka yung Trump. Hapo Amerika. Kat banganang paik ngam nak. Kan mau ya gadur ka yung Trump. Kano. Hinay ka banga kan mau ka da yaunong ya tulo pa. Ubi ya tulo pa. Ya ka jing sensyar ka yung Trump. Kabaar hari Amerika. Ki don kinong ya tulo pa, ki bala ya tulo pa, om day tang hari Amerika, hang na ya po mekalia. Ki don ki bala ya tulo pa, siapang jonga. Ayo ya kata ke city, bad ngalapay, oh day nong ya tulo pa, iya tulo pa siapang jonga. Bad nga ingo ya ublayo nang alayo ya kata ke city nga duway nga ong atray. Tip kane kajing ya thulo pa kalong ka bakum no tengah aingo yo blai ba ta kajing ya thulo pa jong kini ya thulo pa sepang jonga kalong mar khong pong para bengai be hau trai Jesu kisngi ki bakhado Jesu la jan ban tongin kier na kine kibakum kine kiai uji sudah la de hiu la yato syapang kata kesni ka bakhado ka hakane kesni ka bakhado haba Jesu unwan Lada fipule hagalunong ka banyo ka sermon on the mount ka khot ka ba arfuai bat ka ba arfulai wong ya kini kikantian om ubreu baro ubaong hanga atrai uban yolej hapo kahima jong ki beneng hinrai utak kenyu bale ya kamonuk pa jonga ubah beneng khot ka baar fuar shibun kin ya ong hanga hakata kesengi atrai ngingim shemla ya lap haka kerteng jong me ngingim shemla beno yukik soj haka kerteng jong me ngingim shemla le shibun ki kamba haka kerteng ga jong me onda kumta te nga ro ngan ong persya
haki ngam julai tho ye pi ki lai no nanga pi ki nong trei ki baboman hakata ka sengi when he comes ban perkat ye gane kakta sibon yang au nong yalap ki balayalap haga kerteng ke jong me haki san post nem ki bangala yalap haga kerteng ke jong utrai jisu kadai kata kan banga saong banga don kamban yit yala de ko nong yalap namar ki don sibon ki nong yalap om dai ban ong kendiat ki nong yalap sibon it means majority lada kadai yung nong yalap ubal yalap san post nem kum mga ban song perkat gane ka dekat ka long kum uprek ka bedung ya ka donor ka jonga ki bala yo bor ban be no ya ki ksoy hakata ka sngi ka jingwan jo kelet ya kita ki ordinary ki parabengek ki babon ki balang ki bala yalap haga kerteng utrai ki bala yo borban be no ya ki ksoj kabalai ki bala le sibun ki kamba haga ta jingwan ka jong hinrei jisu ong hinrei ngan ong persya ya ke mdai banda keren don buram ngan ong persya ya ke ngam semi tho ya pe ube no yake pilong ki batrai boman para bangai be hau trai jisu lada yaki nong yalap ki bala yalap haga kerteng utrai lada yaki bala be no yaki ksoi haga kerteng utrai lada yaki bala le ki kamba haga kerteng ke jong utrai haga takas ngi sibun mdai khandiat sibun try unong ngami tho ye pi de kata ka daw mga sa ong kan ne ka por kolong ka bak don kam yang bangin pet yela de ngen bishari le de ka bak kan thup yang unong yalap ngasngo tenat sibon ya ka tu ka jeng hikai ka bangila ju yo sngo ngangai hakane ha pedeng jong pi baro ki babon bamangi baro ki balayo ya ka jeng penem ngilong ki nong trai om dai tang ki to ki badon haki payroll jong ki balang ki bafair ki balayo ya ka jeng panem pitrai kum no ya ka jeng trai ka jong phe pila trainer do ka donot la ka jong ka benta da ka ti bamon bala kloi bat ban nom ken ria ban yai trai me not bha ha ka jaka bala bo utrai ni trai hok par bangai be ngai ngo yo blai ha ka pulpit ka ne ka bangi ngi don rengkat badi pastor be ye jong ngia long kinong trai ngia trai lang ya ka kam ga jong blai tong nom long kinong trai bomman ngen trai hok ya la ga jong ka banta baro ki bala yo jeng penem ki long kinong trai namar kata ko para bangai ba ye tongin long ki basyarai ki bala penkre halaka sngi kata ka jengwan ka ba arsin ka jong utrai Jesu om dai tang ban ya penkre ya ka jengwan jong ka Christmas jong ka ne ka snem henrai kham tam ya ka jengwan ba arsin utrai Jesu ha ka ne ka perthai ku mutrai ki trai ber ku musim jong ki sim ka ne ka long ka por ka pen kan mau yang ya kan ka advan haki babon ki yeng Kristan hang ne hari yong ngem na pendon kami kata syari sep ni kan ka Sunday kalong ka benengkong ka baki thang ya ka mombati number 1 ki don south li ki mombati but man la ka Sunday ki thang ya ki south li ki mombati ka ba pen kan mau yang ni syapang ka jingwan ka jong trai ba ye jong hiu Jisu hakmi ngawan kloi bat ka nong jonga ka don lembat nga banai nong hawai po wai baro ka bakum ki jing le ki jongo na bau tau bo playa kini ki ai ru uong shisha ngawan kloi amen towan try Jisu
Tuhan. Amen. Tuhan, try Yesus Tuhan. Shisha ngawan kloy. Para bengai be kadekot kabakat doa jong ka Bible. Ini kita khot bakat doa di bab kan pau hanga pada pe. Ya ka jengwan ka jong utrai Yesus. Ban uyones hagan ka jeng pen pau. Keren ya gini ki kentien banong amen. Tuhan try Yesus Tuhan. Kumong nong ruasya mensem. Tuhan no ko try Yesus bai Tuhan no kadang im haka percaya kari klau bakan ja. To pensa yang ahang nengani jeng wan jong me o buram ke jeng suspa janai jong me. Tuhan no ko sngi babhau sngi jeng kemen beneng to pli bo Yesus hiun wan. Ngayayap kata ke sngi ngo yu try ngan yoi ba on wan hakilo o ba pernai. Mengenai duai, para bengai bayi, pila keloi, banong, yakini ki kentin, kebahaka Bible. Amen. Tuhan, try Yesus. Dong ini orang yakini ki kentin. Amen. Sajisin. Amen. Tuhan, try Yesus. Pila keloi, pila penkre. Tongin yit yalade hitu yit fi yalade hitu frang fe. Lau Kristu don hem hakadono kajong fe. Haswa baka Christmas kan wan. Tongin pligi donor ki jongi bau Yesus wan. La dau Yesus wan hagana ka snem. Kaban wan nila kloy na. Dongi ya duai kerpang na kabanda kata. Duai na kabanta ya lade. Duai na kabanda ki ba i ba thon jong phi. Ki khon ki jong phi. Ki ba la itikna ki bom sempan apan kra ya lade. Duai na kabanta jong ki. Kimi ki kpa jong phi mano yala de ya ki ba i ki ba thon ke jong phi tongi ya duai lam bangin long ke bala kloi na ka banda ke jong wan ka jong utrai Yesus tongi ya duai trai Yesus ba ye jong a o nge wan ha jan jong me a trai yet ya lagi jong ki donot ki jong ya trai kan ran ni pen kentang ya iti la ka jong ka jeng em ha me a trai kan ran to shim ma trai Yesus ba ye jong an bangin long a trai Yesus ba ye jong a ke bala pen krek kan rat bokodor Longga buram ka jengeroi ka kerteng ka bokho ka jome Yesus be jonga try kan rat bokodor habang men wan ban shem yang iki blapan krek kan ran ka buram kan long ya menong panem menta sebam jokodro amen amen Germany lawang yang aya ka bangin ya pelong jeng tuai ro tongin tuai kerpang na ka banda kitu ki badon ha pedeng kijing ya kenduk ha kijing em ka jongke ngin duai kerpang na ka banda kitu ki par bengai ki basya karantin haduk mentah ki don ki yeng jong ki par bengai ki bala sya kta how no virus ngin duai kerpang na ka banda kitu ngin duai ya kijing pen khia ka ba kenca men sim bangin duai ru ya kana ka jing pen khia ka ba kta ya ki par bengai be jong la don na pedeng jong phi ki paralok be ki ba don po hospital lang ba ki mobile jong phi ki ba yo sngow ya kana ka khubor ngin ya duai na ka banta jong phi ro bo trayun pen khia ha ka palong hospital ke jong phi ha shwabu doktorun kta ya phi ki kti ki jong utrai kin kta ya phi ban pen khia ya ka man bat kom jo ro ka jing pen khia ka ba kan chaman sem ha ka jing pen kra ya la de na ka ban ka jing wan ka jong utrai Jesu tong ya dem lang ya duai trai kan rat ni duai ya me kini ki para bengai be jong i ki ba ya kento ya ki jing pang ki jing sitoma trai kanan ki ba don ha ki hospital ki ba don ha ki yeng ha ki sem ki ba don na trai kanan hala ki jong ki jaka trai ngat duai dokar khu kan rat be jong a dokta da ka ti ka ba don bor bat ka bala baro ka jong me kan ran ba ka buram ba ka jir
ro kan long ya ka kerteng ka ba khoj ka jom enong panem nge tuai kito ki ba sitom ki ba panga try kanan ka buram ka jeng ro kan long ya menong panem menta ba sebom jo kodro amen amen ngai tra la ker khui ngi lam ba ge ni jing sakri ya ba sakri jong trai pastor jing ila ai ka ting jong play ting jong ni ka por ting sa yo pa ge je sang ka por si bi je ti tong ye lang ni pa ding ge jing ker khu no try da ba khot i pastor ni cha jong in ai no ji ker khu pun wai tong ye dwai a try ji subakar be jane ka por ge ai ngo ye me mara granding ila ba ka tin ka ba im ka jame ka de ka por gen mi na ge jing ka ba kan tang rangkat ba ka tin ka jame bangin kangu bangin le ginam kangu ye no na gin kangu ka tin ka jame bo ban sema ko jame la gran padang jung ge de ka por palai ngi de ka jing kar khu ka jame ka de ka por bat kar khu ye ka je sang ka badang sa baro to ai ba ka jing ge jong Jesus Christ try kan da byang hangi ki khon ke jame ka jing it ba ka jong blake pa da bom jigot ka jing as lok ka ji pengen ji pen chat bor ka jong ban sema ko to ke ne lai we blake kan sin shar don bor ha ka jing em jing kom ki khon ke jame long lam rangkat bat ki ro kho ki ba dam ki ba khot kar pat ka tang ke jame ki ba dan ne ka ri jangi ki ba sha shitom sha da ben ne ka ka tang jame Jesus na duman ta ki bom jikon amen amen. You're all right. Amen.